Ka shnong ka bym pat don surok ha kane ka shnong Dingsong kaba dei hapoh ka 12 shnong. Phi ïohi da ka bor met jong ki briew ki hap sei la ka bor la ka buit ban bah ïa kine ki tiar kiba khia ha ka jingduh mashin na kane ka lap bah ba la jur bad ba la ktah ha man ki shnong, ha man ki district. Mynta ha kane ka shnong Dingsong ka la duh ka mashin, ki hap ban ïa bah ban pynpoi mashin noh da kawei. Shim lang, shim lang, tynrong, tynrong hajan. Kylli najan, najan. Mano ba thait, kylli, kylli. Ïaid marjan, marjan. Ïarap iwei ïa iwei. Da ka bor jong ka shnong ngi hap ïa mih ban ïa bah ïa kane ka mashin. Ka shnong ka bym pat ïoh surok ka long kaba kordit bad kaba i sang pap shisha ïa ki nongshong shnong.